Entry points kiba ngi test bad ngi la shim pisa. Samanda checkpoint khyndai ngut. Rongjeng ngim pat test bad shim pisa. Ratacherra 874. Khliehriat 334. Polo 1051. Bajengdoba 266. Byrnihat 3171. Dimapara 14. Nengja 60. Sangnire 48. Mirjungla 55. Tikrikilla 75. ISBT 622. Bad baroh ki long 6579. 47 ba dei ngi la exempt noh na ka payment. Wat ki don ki card, ki BPL card mo. To. Ha kine ki PHC, CHC, ki hospital ba dei. Civil Hospital Williamnagar 19. Sutnga CHC 10. Resubelpara CHC hynriew. Kharkutta PHC ar. Mendipathar PHC 20. Civil Hospital Nongpoh 32. Baghmara CHC san. Chokpot CHC lai. Then Mawkyrwat CHC 11. Hadien pat Mawkyrwat Corona Care Center hynriew. Tura Civil Hospital 123. Phulbari 19. Jowai Civil Hospital hynriew. MCH Hospital hapoh Tura lai. Nongstoiñ Civil Hospital 27. Sohpian MLP Battalion 97. Mo, kita kiba hap siew. Hapoh kine ki hospital hapoh East Khasi Hills. Nazareth 1360. Woodland 175. NEIGRIHMS 71. Bethany Hospital 328. Tengah Robert Hospital ngim pat ïoh. Jong Civil Hospital Shillong ngim pat ïoh. To, sa kawei pat, ngi don ka long ka biang. Test kit ki biang. Te mynta lada ngim biang, ngin hap thied.